Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. So nice. Congratulations. Kumno. Hello, how are you? Yan na, nung stoy ba? Please make yourself comfortable. Hello. Be careful. Okay. Ini kumno. John. John. Ini Football. Ka Meghalaya State Paralympic Association kalapan create shat ban pelong ya ka All India Blind Football Tournament hanong ba shilong ha ubanay naibing arajar arpsan da ka jia trailang bat ka Directorate of Sports and Youth Affairs ka Sarkar Jala. Ya kanila pentip da Chief Advisor jong ka Meghalaya State Paralympic Association uba Himalaya M Shangpliang. Ha ka jing ya kandu ya ki dukot ka association ki bala job ya ki takma ha ki rensan ya ka sports baper bat ki bala sya pen ko borom ha ka tanat sports and youth affairs ka Sarkar Jala ha ka arp khundai terek unailar arajar arpsan ha ka jing raki ya ka National Sports Day bat kari India barokawai. Uba Shangpliang ulai thuru baka Meghalaya State Paralympic Association kalapan kre ban aji kai pentibet ya kidkhot na keleng karilum khasi jaintia bat na rilum garo kiban sayeshem benta hak ka Paralympics North East Games kaban salong ha Guwahati ha ubanai naiwen. Daga jimso saram matasi ba kini ki athletes jungi ba wan laka Paralympics State Association jungi junga Meghalaya kilai yo ya kini ka jing itu nak yang Sarkar but kila wan mentakasi hamte po ka function bala organize da ka sports department mentasi but kila yo ban pediang ya ka cash award hakibenta jongki giba ya shim kum hapo ka arm wrestling hapo ka archery nak kidan hapo table tennis but kidan de hak blind football kunta terter tengi sarong bakini ki athletes jungi mata kidang pau na kapor sa kapor na ai kublay de yi president ba yi secretary jong ka Meghalaya State Paralympics Association ba deiga jing Tracy Tom jong kini ngilayo ban sei ka sap ba ki don man apdeng jong kini ki para jungi ki badon jing duna gi dukot na jongki ndre ngi ko ban ai musim ki knang ba ki ro kin yo manishim bentalang kumbayo benta kiwe ki kena kiba kiwe lekai ngidang don bon ki jing pengkre nak liang jungi naka association ingin dam pengkre ya ka national football blind football tournament kapan salong hangni hapo shillong jungi kata kan de ka all India tournament nasa kendang don de ka North East Paralympics Games kaman long hapo Guwahati hau banai November te kedang don bun kilat kilinti yakini ki parajogi bakini yo bani le ban simbata ya ka jing penkre kala ya shat ka training kadang ya bani ai kublay ka sports department baka la kershan ya kini ki para Olympics jungi nomor ba ni don kam ya ka jing ai coaching ikini de ki coach ki badon hapo ka sports department ki lai kloi ban ya ai ka kti ka mon ka diam jungki but kalam don ka regular coaching ya benta kini ki khna jungi tingi nget ba haki sngi ki ban wan da ka jikarshan jo ka Sarkar jo korwat sama chief minister jungi par kunjo na ka sports department kini ki khna jungi kindang yo ban wan ra ya kanam bai ka buram ya benta ka state jungi minta kayen ka sem jungki pat kunjo yaladi hapo jela jungi kidang bun minta namal amde tang hakani ga than jungi sa than garor kunjo tilai don da minta ngidang wat kadang long ka talent search minta kat ngidang la ngidang sei ki ngidang eye training ki sa jentiar kadang kunjo ke team ka badang tray borba ban yo ban blum ban lang ya kum kini ki athlete jungi haki minta ki ba pher ande ya tang hakwe ke disiplin te buat Hagaro Hills ro kumjo bat chene chathan khasi bat hapo boy ro kumjo tengi nge haki sngi ki banwan ninang yo ban sei ki kerteng bat kumjo
kin nang yo ban ai ka training ki ngakwa chue thui phi dang shen u lat jungi u his excellency u governor jungi ru u ai ka jingerap dak ba sponsor ki blades yang menta u athlete jungi utaru ude u athlete u ba pau ba ka jinge mare te menta ka sai ka dang ai training ye u tau khna jungi te lese uta ulong u khna u ba nungkong do na ka state jungi uban mare haki tracks la shai daki blades kita kilong ki jing kilat ki bangi kwa bingin ai khamtam ya ini I archer jungiru ibadon ha langbani ineru ilayo ya kita ki boss mo kita ki compound boss ki baki ong ki baremha te layo pan ai lumba I deputy chief minister jungi iba president song ila sponsor yakini ki kabo yung ta jungi ni te de kata kidon hi kilat kilen ki bakli man ai lat ikini ki kna jungi ki man yashim ta kato ka all India blind football tournament nationals kan long hang ni hashilong how punai November last week jo November don kadang ya ki kre matang I have ya tie up angkat bat ke sotal ka government of Meghalaya kan yarap ini bahkan ya organize yang ini saying nang identify ya kijaka rengkat baka Meghalaya Football Association ni ya pendek lang baka Meghalaya Football Association baka sports department yang berlaku ni tournament ka selection process kan nang ya menta te key players ki don ki players ki badon nagaro ru kunju nang ni ka tanjung ki don hang ni bat ni don kumba laingot ki players football ki bala pau ba ki bala chuya simbenta haki tournament ki ba pair shabal ke jila tingi long very experienced footballers yang you they don